foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want go? Hynriew ngut ki kyrtong kiban ïeng ïaleh election na ka Sohiong constituency. Ha ka 10 tarik jong u bnai wa 5 kan sa long ka jingïathep vote, ha ka 13 tarik bnai wa 5 kan sa long ka jingïañiew vote. Mano ban jop na pdeng kine ki hynriew ngut? Ki kyrteng jong ki kyrtong ki long kumne harum, ba nyngkong dei u S Pon Kharjana, ba khun jong u Nit Shabong, Mawmaram Sohiong, Party Indian National Congress, ba ar dei u Samlin Malniang, khun jong u Late S Kharjana, Umsaw East Khasi Hills District, Party National People Party. Ba lai dei u Sandondor Krantathiang, khun jong u Wanshai Phang Lyngdoh, Krang Village, Sohiong, East Khasi Hills District, Party Hill State People Democratic Party. Ba saw dei u Sirap Eric Kharbuki, khun jong u Wanderlin Lapang, Lawmei Pdeng Shnong, East Khasi Hills District, Party Bharatiya Janata Party. Ba san dei u Stoding Star Thabah, khun jong u Plet Nongdhar, Nongbah Sohiong, Party All Indian Trinamool Congress. Ba hynriew dei u Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah, Karsing Kurbah, Mawtap Village, PO Sohiong, Party United Democratic Party. Kine hynriew ngut ki MLA kiban sa ïeng election na ka Sohiong constituency. Mano ban jop na pdeng jong kine ki lai ngut, sa ïa comment hapoh comment box. Khublei shibun.